Iwan hangi kung sipara Snok tilang kaway She telling in your afraid That Jisuan An empty brain is a devil's workshop. Kadon ka ktien ka ba ong kumta ba ka jabing ka ba thali ka day ka jakatroy ka jong ubaman. Ka jingkali ka long ka ni ka sngi hato pi pen thali ka jingmut ka jong pi. Hato pi pen thali ya ka ta ka jing perkhat ka jong pi. Kan mawi ka ni ka wai lada pi pen thali usoitan unyo jaka ya ka jingmut ka jong pi. Ta ding ta nga kwa ban ai men sim ya fi ka ni ka sngi ka ba menta ba pi day ban pendap yaladi da ka ktien ka jong blai. Pendap yaladi da kata ka jing ekran pendap yaladi da kata ka jing selok pendap yaladi ru da ka jing duai tadeng ta ba ka tien ka jong blai ka ong duai klem da pot la da pi duai klem da pot da fi ekran ba utroi klem da pot ka bamut hi usoitan umyo jaka yafi tadeng ta ka shiti Ephesus kalanong ka ba sao ka khot ba phnyo ka ong lemne wat ai jaka yau soitan tadeng ta what ju ai jaka yu soitan tadeng ta ha ka por ka ba pipi light na pulut por no eladi se ke jong ni ka do na ke jong ni ka perthai yo ba ka brai ka jing mut jong phi ka brai ka ta ka khmat jong phi ka brai ka ta ka do ka jong phi yo ba ka ta ka jing brai kan pen sneu ya ka met ka jong phi ka ta ka jing brai kan wan ra ka jing sneu kan ya phi pen perkhat ye ke ya ka ba long jaklia ha khmat jong blai ba fin do bor fin do men sim ta ding ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi ka menta pendap yaladi da utrai tadeng ta ktien ka jong blai ka ong duai klem da pot badeng ta kwa ban fi ka ni ka ski ma menta pimi na yeng fi kran bo trai deng ta kwa ban fi na I'm see me fi ba ka ka long duai fi nyo e ki kran thli of yo e ki kran thli fi kran bo blai man la ka khlep ma ho ya ka ka ba fin kran film tip shu ya ka ka fin duai film tip shu re ha fi kran de ki thli ka babel ka ong ba u men sim ba po jong fi u ya sa na ka menta jong fi unya rap ha kata ke jing tulot ke jong fi ong ke tien ke jong blai ke shiti shaki Nongkhryiem kala nong ka ba pra ka khot arpun riu ka kren ni ka ni na kwa ban puli ka hang ni ka por kum jude umen sim ru u ya rap lem ya ke jing tulot jongi namar ya ka bangin duai kat kum badai biang ngim tip shu hanrai shisha utau men sim hi u karpat na ka menta jongi ha ke jing ut hir ka bam la ong tadeng tala dangi don ya umen sim bakhoi u bahapo jongi u ya rap yangi bangin duai u ya rap yangi bangin kren u ut ere rapo jongi bara ba umen sim bakhoi u dan hapo jongi ke ba long hapo jongi long bangin ruai bangin ro mungkin ut ere ke jing ruai ke jing ro ke jong blai deng ta khin jong blai kong Ephesus number sun ke khot ka ba khat khandai ka ong da ka ba ya kren perlok hakisam ba ke jing ruai ba kan jaman sim da ka bar wai ba da ka ba kan ut da ka donut jong fi hau try da ka ba aingo halakas ngi namar ke baro hau blai u ba ukpa ha ka kerteng u Jesus Christ bo try jongi da ka ba ya kong perlok ha ka jing ship ting yo Christ tadai ke tin jong blai ka khot ingi hang ni ka ong ba ngi ya kren perlok hagi sam dai ban ya kren perlok bat kipriu ngi dai ban ya kren perlok nang kong bat utrai ngi ya kren bat utrai nagi sam namar ka to ka por ka dan bitang sam nai mentang ngi dan shibon nrepon reu teliki kitab ngi don tadai tang ya kren na ka kitab ke jong blai ka khin ke jong blai ka ong Joshua no meneng kong ka khot ba pra ka ong ba wat a bang ni ka kitab kan sange no na ka shintor ke jong fi ne mdei ba pin sange no ban kren ai bagan ka ktin ke jong blai kan dei be ka badon ha ka shintor jong fi fin kren badom ta ka ta fin perkhat ru ya ka sinya sngi ba fin le ru ya ka ta ka ktin ke jong blai badeng ta ktin ke jong blai ka ong ba fin kharoi fin man bha hala ka sngi ke jong fi mdei ben kharoi ban man bha tang ha ka ke ba kan jado ndai fin kharoi fin man bha wat ha ka ta ka ba kan jaman sim ka mot fin long successful ya ka ba ha ba fi kren ya ka ktin ke jong blai ha fi slok ba ru blai ha ki sam ki jing rai ki jing kan ot ki ba kan jaman sim fi kren ba ru blai fi kan ot fi rai shau trai how men sim ba khoi ba ta ka ba aingo you blai ki baro how Jesus Christ ka mot fi em ka jing em ka ba kharoi ka jing em ka ba man bha ha ka ta ka ba ha po jong fi ka mot fi roi ha ka jing long man sim ta de ta pinang san ha ka jing long man sim de heng ta pinang yo ri ka jing job ha ka ba kan jaman sim de heng ta ba soitan dan jaka ha ka jing em ka jong fi ta de ta fi la ban em ka jing em ka ba khoi kumno la pi pulut por bi bat ublai la fi kran bi ublai la fi slok bat wan jing e fi slok bu trai wan jing le fi slok bu trai mdei fi slok bat kibre mdei fi slok bat no re fi slok bat utrai madeng tal la fi dan marweli kham tam
kren hau try da ki thli kren hau try da kata ka min sim jong fi kren hau try da kata ka donut ke jong fi kren wat ai ba kane ka jingmut jong pi kan long thli tang Shillong thli u soitan habo thli unyo ban rong hapi dring ta ka babal ka ong kata bala do min sim bam man umi no breu ulet ka keleng ulet ki doreng kyang badeng ta haba umyo jaka ukan mau ya kata ka jaka ka ba umi badeng ta wan ban wat biang ya kata ka ju jaka bala do shem ba kata ka jaka ka long ka ba lapen bet ka bala sar bat ya ka ba sudah bala da kata ka jaka pat ka dei ka ba sudah ka bible ka ong ba ulet khat pat sai nyawat kita ki min sim ki ba kham shirkai ka babal ka ong boleh khotpat ya nyau tli kita ki mesim ki bakham shirkai bal ki wan rung hau tau briu bat ka bakhat du jong tau briu kan long ka bakham sniu ban ya ka ba menshwa tadin tang kwa banong fi kan ka sngi man tawat ai ba ka download jong fi wat ai ba ka jingmut jong fi kan long tli ha u trai tadin ta ya kren ba du blai ya kren kan mau ya ka bo bleu la le gi im jong fi ya kren kan mau ya kan ka we bo fi long engage ba du trai pidon ka jinga dei bo trai la ya te aktien ba pi bo trai ba kwa banong fi pidon ru ya kata ka senjat ya ka bala shan sharp ya pi bala ai ya pi do min sim ba khot ba ka babel ka ong kata Ephesus lo man kong ka khot ka ba khat lai ka ong hau ma phiru haba phile asngo ya ka tien ka jing sha ka gospel ka jing pen em jong fi haba phila nget ru la shan sharp if do man sim ba khot ka jing kular u balong ka senjat ka benta jong I hado ka jing suspa ka benta jong ui khnang ya ka ban yaro ya ka buram jo ka mot ulong kata ka senjat ka ba utrai a hangi u man sim ba khot hado kata ka singi ka jing suspa padeng ta la a hangi ya ka ban yaro ya ka buram jo ka ba ka dengi ban shiro be ka kerteng ka jong trai man la ka khlep man tading ta wat ai ba shintur jong pi kan thli wat ai ba ka jingmut jong pi kan thli wat ai ba ka donut jong pi kan thli dei to ai ba fin long ki brio ki ba kren ki ba yaro ki ba slok ki ba ruai ki ba duai man la ka klimet pen mlien ya kata wat ai ba fin long empty tang Shillong empty usoitan unyo ban rong ha ka ji im jong fi tading ta yo ban rong no ki jong ba man ki ki jong perthai ki jing brai jong ka perthai kan yo ban rong la da ki sham ba phi long ki ba thli ding ta kwa ban if dwai klem da pot wat ai jakai shaitan ong ka tin ka jong blai ban nge ke jing im jong fi kan long ka jing im ka ba klan ka ba kot ka ba khia ho tang tang bang ni sange ban perkhat ni kum perkhat no i jing e ki jing jar ki jing ele jong ka jing im ki jing pang jing stam ki jing kardo ki kam ki jam ni perkhat ki khon ki ti ni perkhat ya ke ke bangi yo I tang tang ni ki por le ki ba ki por ki ba kardo ki por ki ba jinjar ha bangi ni pe le se kan wan ra ke ji khuslai pi le si pinongan bam nak ele chai nengan le kum no pat ya katai ka ban sawan kan pen khuslai pi henre ha ba pi I kita ki shut down no kita ki berkhai plip no ke bum kita ki berkhai sedang ban ya ro yo blai oh ngadon nu try ba crowd try me de ba kra me long ba kra ruai ya ro you try pen kra yo blai namar ka babel ka ong bakat ba kata pi nam pen kra yo blai kita ki jing e baro kinang manrit kadang dapat crowd you blay namar ma way bolong ko try way bolong ko ma dan sure ko ma de pen crowd you try what I be jingmut jong pi kan ya no mar shaitan ko ban kadat bi shige ki ta ki ba kin jado shige ki ba yo I she ta ki ba phila ban kta tadeng ta khin ko jong blay ko ang wat num pech shige tan re pech she ta ki ba mi mar ka ta ki ba yo I ka de tang shibet re ka ta kin ki bom yo I ka long bom jikot kan ni ta to ai ba fin por ha kata ke ki bom yu I mar kata kin ke dei ke eternal investment ke jong fi na kata ke jing IT ke jong fi na kata ke jing le ke jong fi ka ba yai ne bom chukot kan ngi nge ne ke por ngi ne dwai mar bon sin na peng jong fi shu yam shu slai ke pi shu stress out yala de pi long depressed pi long smosi ki doktor ki ong fi dan ke jing pang anxiety fi ngi ba play fi perkhat plat ki ngatrai perkhat i jing susi perkhat i jing kuslai perkhat plat i jing jing do jing shale jing pi jing em jing fi no kwa ban no fi ne ga singi what I jakai shaitan sedang ban rai sedang ban yaro what I bak shtur jing pi kan thli what I bak tien jing pi kan thli kren but yai kren rai dwai how man sim yaro you try rai but dwai how man sim but ha ga jing shampang ong tien jing blai rai how man sim dwai how man sim ruai ka jing champang ba duai ruai ka jing champang dengan ngai bu trai em yo jakai fi fin I ba ka jing em jafi kan long ka jing em ka ba suk ba ka jing em ka ba kmen so itan onum yo jakai eru em ka jing em jafi
Tadeng ta fin em ka jing em ka job man la kasngi pin kharoi pin man ba ong ka tin di jong blai ngai try na kar khu fi ngai phio jingmut lang ba ne ka tin ni ka bangala pule fi ka di ka por man ta to ai ba finom pynthylli yala de da lei ru dan na preng jong fi ku slai dan na preng jong fi sngosi dan na preng jong fi pai do no dan na preng jong fi pang pi sngo jinjar pi sngo kordet ka jing em ka jong fi sngo lang a pi sngo triem pi sngo shep tieng ru na kwa ban dwai nam ta jong pi ka ne ka sngi bo bleun ai fi ka bor ya ka ba pi pin ruai pin ken ot ha ka man sim ka jong fi how man sim bat ha ka jing shisha ba pin dwai ru how man sim bat ha ka jing shisha pin ruai pin dwai ha ka ta ka jing champang ka jong pi bat how man sim jong bleng dwai o bleun ai fi ka ta ka bor ka man ta na kwa man fi long engage la di wa jim pynthylli ka jing mot jong fi wa jim pynthylli ka do no ka jong fi wa jim pynthylli ru ka tien ka jong fi wa fin sang e ban kran dwai ikran kran how thli kran how man sim ba nga ngai pin i ba ka jing em ka jong fi kan long ba ka jing em ka ba man ba ba ka jing em ka ba kharoi ngin ya dwai ka ne ka por man ta try ne ka por nga ai ngu e me ko pa ma ai ne ka khubor try bun na pedeng jong ni ka khon je me ka ne ka por ki pang stam ki sngo si ki sngo khoslai ki sngo shep tieng ki sngo ma ki sngo ir try ki sngo so jer da na pedeng ki ko try ki nang yo thia yo dem na marba ubaman wan ban ben ye ka jing em ka jong ki na ka man ba na ka diang wan ban thombor try ki khoslai ki ni ki khon ki jong me try re na do man ta ka sngi man ai bor ni ki khon ki jong me ablai ai bor ki ko try ba kin ya kren bi ban me ba kin ya ro bi me kin ban kraw bi me ko try ba kin dwai klem da put ba kin mai jakada le ru soitan na ka jingmut ba ka man sim ki jong ki re try ko do no juki kan long ka badap da ka tien kan long badap ru do man sim ka jingmut kan long badap da ka tien ka badap ru do man sim try badap hi do man sim ba ko jame ko try ba dwai ngar kar ko fi we kan ka por ke baro ki barim ke baro ki ba pen thakli epi ki ba pen janjar fi ki ba pen khuslai fi ki ba pen yam fi ki ta baro ki let no ke baro ka ba thamai ka jelong na do man ta ka sngi fi yo man sim ki jing kmen fi yo man sim jo ki jing ro fi yo man sim jo ki jing dwai fi yo man sim ki jing thu lupa fi yo man sim jong try hallelujah do man ta ka sngi fi no ya sho ka do and fi ya how man sim hallelujah ngai men kar khu ini ki khon go try no man ta ka sngi kin kharoi pin man bha na do man ta namar fi kren ye ka tien jong blai fi dwai how try and dwai ngar kar khu ye fi wanom do man sim ye ke jing ke jong fi namar ka jing job ka de ke jong fi namar fi shakri you try bla dep job you try ba ai ro ka jing job ye fi maka babel ka ong ka tabang ila dep job thiau na mangi ken dau tau bala it yang i hallelujah dwai ngar kar khu go try ini ki khon jme way baro ha ka karteng kemudian bor tamu Jesus Christ nong penem amen but amen ngai try kar khu ye fi unang ai bor fi unang pen sla fi unang pen dap fi da omen sim ba khoi tanai ta ye kren do man tawa ju sange ban ye ro yu blai o ju sange ken ban kar khu ye karteng ke jong trawal ai ba jabing ju fi kan thli kemen sim ju fi kan thli pen dap ye ro mane kar khu yu blai utrang kar khu fi ko blai shi bon amen ni sngo kemen ban pen tip ye fi ba ka potternet kan pelong ye ke jing sang ya lap halau so tun haka sao san real tarik jong benai November haka jing isha ngi plan da ka barit kum ka street meeting hunrei ublei ula play ya ka lat ka ba kham he ya ka ba ngi da sngu irang ba shnong haba ngi lapan jing bit na ila ice no ngi da ka madan ka ba he ba ka ta ga dei halau so ton block tu ka jaka jong iba Michelle Wankar ngi da sngu iba Michelle ru ila ice sngu ba ngi ka jaka ka jong ya ka bangin pelong ya ka ne ke healing service haka sao san ban real benai November in pelong ini ke jesang tang haka por san ba je janmiet baro lai tli ni sngi bangangai ka don ka kamba ka jong blai haka ne ke jesang wan ya lam ki bapang ki sitom ngin duai ker pang nam ta jong pi ki bisha te ki bisha khom haka bor jong soitan ka don ka bor jong blai ban plat ya pi ba ki ba hieng ki ba sem ki jong pi bangangai kan don ka jinkman ha ka shnong lau so tun ngi khot sngo ba ya fi ki ba yo sngo ya ka ne ka jing pen tip kam da de tang na shnong lau so tun ne na jan sor ne khap sor pila ban ya wan lang
ha kita ke jinga sang ngi khot sngo bhai fi ngi lap pen kre ya ke jasang ya lap sao san real how benai November arajar arpuar tading tangi khot sngo bhai fi ngi pediang sngo bhai fi bat ngek kan don shaki kamba ya ka bo blai un le aga gm ke jong fi one da ka donut ka badwai one da ka men sim jong ka jing pen kre shaki ni ke jasang fin mat ya ki kamba one da ka jing khmi lenti u blai un le shibon ki kam ki bapala ha ka jing ke jong fi blai ka khu fi ngi khmi lenti ben ye kendu ya fi khmi lenti ben ye fi ha kita ki sngi ha kita ki tarik ha kita ki shnong sao san real benai November blame ka khu ya fi ngin se kendu ha kita ki sngi khublai shibon amen